Ai khublei ïa phi mynta ka janmiet. Kat kiba ïadon hangne, nga i phi kham bun hi. Bad nga don ban ai khublei snem thymmai mo ïa baroh. Namar mynta ka janmiet ka dei ka sngi kaba khatduh jong u snem 2020. Bad sa tang khyndiat kynta ngin poi sha ka snem kaba thymmai. Bad ngi da ngeit ba une u snem un ym leit noh khlem ka dohnud kaba sngewnguh. Tang ngin ong lang amen. Nga ngeit phi ïakynduh jingeh, phi ïakynduh ka jingpynduh jingkyrmen, phi ïakynduh shibun kiei kiei kiba long ka jingwit. Ngam ong eh tang ïa katu ka jingpang kaba ka pyrthei ka ïakynduh. Hynrei ngi ïakynduh shibun kiei kiei ha ka jingim. Hynrei haduh mynta ka sngi U Blei u long uba long uba ïaineh. Amen. U la don bad ngi naduh ba sdang haduh mynta ka sngi. Bad ka dei ngi kiba ngin ainguh ïa U Trai. Haleluya. Te lada phi sngewkmen ha kane ka janmiet ba ngi ïadon lang hangne, ngin ïa pyrta jam da ka sur kaba jam ban ong haleluya. Te ngin ïa ong lang haleluya. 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 Te ngin ai ka jingthap kti sha U Trai. Blei ba ngi shakri u dei U Blei ba khraw. Katno ngut phi ngeit ba u snem uban wan un dei u snem ha kaba ngin ïoh ban ot shibun ki mynsiem sha ka hima ka jong U Trai. Haleluya. Sha ngan ong ïa phi, U Blei um kmen ha bneng ba phi thied ïing. U Blei um kmen ba phi ïoh ka kam. U Blei um kmen ba phi thied trok. Amen. U Blei um kmen ba phi ïoh kiei kiei ha ka jingim. Namar ha ka Baibl hi ka kren ba U Blei u kmen tang kawei, ba ngi lah ban wanrah ïa ki briew kiba jot noh sha ka jingpynim ka jong U Trai. Ba dei na kata ka daw nga kwah ba mynta ka sngi ngan ai kawei ka jingkren. Kane ka jingkren ka dei kaba ktah ïa nga ruh, bad nga nud ban ong kan ktah ïa phi ruh. To mynta ka janmiet nga don ban ai ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Na kane ka Baibl ngan pule ïa phi na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 9. Bad kane ka ktien ka dei kaba nga kwah ngan kren kham bniah. Bad katba nga nang kren ïa kane ka khubor ha kane ka por, kan long ka jingmyntoi ïa baroh. Haleluya. Haleluya. To ngan pule ïa phi na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 9, na ka dkhot kaba 14, ngan pule haduh ka dkhot kaba 17. Ynda kumta ki la wan ha u ki synran jong u Ïoannis, ki da ong, balei ba ngi bad ki Pharisi ngi ïa shah jingit bun sien, ki synran jong me kim ïa shah jingit? U Jisu te u la ïathuh ha ki, u ong, ki nongon kurim ki lah ban sngewsih haba u dang sah bad ki u nongleit kurim, u bud da ka jingkylli. Hynrei kin poi ki sngi ynda yn shim noh na ki ïa u nongleit kurim, hangta te kin sa ïa shah jingit. U ong kumne u Jisu, ym don ruh uba suh syrdep ïa ka jaiñkup kaba rim da ka jaiñ kaba thymmai, naba kata ka jaiñ syrdep hi ka pynlong ruh ïa ka jingkat kaba kham khraw. Lymne kim ju ïa buh ïa ka waiñ thymmai ha ki lwa snieh barim. Lymda kumta kita ki lwa snieh ki pdang, te ka jaw noh kata ka waiñ, bad kita ki lwa snieh ki jot noh. Hynrei ki ïa buh ïa ka waiñ thymmai, to ngin ïa ong lang baroh, ong, ki buh ïa ka waiñ thymmai ha ka lwa snieh kaba thymmai, ba kin ïa bha baroh ar. Phi, kata ka dei ka jingkren kaba u Jisu u kren ha khmat jong ki Pharisi, ha khmat jong ki synran ki jong u Ïoannis, ha khmat jong ki Jiw ha kato ka por. Lehse lada phi pule kane, ngan shu ïaid khyndiat shadien. Lada phi pule kane ka lynnong kaba 9, ka dei ka por kaba u Jisu u dang shu khot ïa uwei na ki synran uba trei ha ka office tax, u dei u tax collector, uta u dei u Mathaios. Sngap, ba phin dup tip. Bad haba u khot ïa u ba un long u synran, u Mathaios u ïakynduh bad u Jisu. Bad phin pule na kane ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 9. Ynda haba u la ïakynduh bad u Jisu, imat ha ka jingpule Baibl jong nga, Nga imat ba u Mathaios hadien ba u ïashem ïa u Jisu u ïeh noh ïa ka kam office. Ïeh noh ïa ka kam kaba ïoh pisa. Namar u la shem ïa u Trai. Haleluya. Haleluya. Mano ba trei hapoh tax office to peit bha ba ïa U Blei u khot ïa phi. Namar nga ïohi ba U Blei u khot ïa ki briew kiba don ha ki field kiba pher bapher. Bad ynda u khot ïa u Mathaios, ha ka jingpule Baibl jong nga nga ïohi ba u Mathaios imat u kham don pisa, u don ruh ki paralok jong u kiba ïatreilang, kiba ïatreilang ha kine ki kam ïakhrong pisa, ïalum pisa. Bad shuwa ïa kaba un ïeh noh artat ban leit bud ïa u Jisu, u khot ïa u Jisu ha ïing jong u. Bad u khot lang ïa ki paralok baroh khoit, kito kiba ïa bam lang ïa ki pisa, kito kiba ïa mo, kito baroh khoit kiba trei. Bad u lum lang ïa ki baroh khoit hapoh ka ïing jong u. Bad u khawai, u ai ka kynja feast, u celebrate, ngam tip balei u ai bam. Bad ka Baibl ka ong, u Jisu u shong bam bad ki nongkhrong, haba ong nongkhrong, ym dei kito kiba khrong surok. Hynrei bad kito ki briew kiba trei hapoh ka tax office ryngkat bad u Mathaios. Amen. Bad ynda u shong bam lem bad ki, kine kiba ïatrei hapoh kane ka tax office, ki ïa wan shong shaniah lem bad u Jisu bad ki synran jong u. Phi, ngan pyni ïa phi kane, sngap ha ka long ka jingmyntoi ïa phi. Phi pule nangne, ki Pharisi ynda ki ïohi ki ïa ong ïa ki synran jong u, balei ba u nonghikai jong phi u ïa bam lem bad ki nongkhrong bad kiba pop ruh? Haba u Jisu u la ïohsngew ïa ki u ong, kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei kiba pang keiñ. Khie leit ma phi hikai kaei kane, ïa ka jingisynei nga mon ym ïa ka jingkñia. Naba ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop ïa ka ban kylla kaba mut. Bad phin da pule ïa kane ka lynnong, ynda haba ki la criticize ïa u Jisu Khrist, ban ong ha ki synran, balei ba u Jisu u ïa bam, katba ma ngi pat ngi ïa shah jingit. Amen. Wat ju weng ïa ka Baibl. Wat la ka Baibl ka divide ïa ka da ki lynnong, da ki dkhot, da kine ki heading nangne. Wat ju weng noh, pule ïa kane ka context baroh kawei. Amen. Da phi pule ïa kane ka context baroh kawei, ka pynbitar ïa ki Pharisi, wat ïa ki synran jong u Ïoannis ruh ka pyndom. Namar ki shah jingit, katkum ka rukom jong ki Pharisi, kito kiba kham riewblei bha, ki ju shah jingit arsien shi taïew. Ha ka Monday bad ha ka Friday. Amen. Bad ynda ki shah jingit, ki da leh sngewsih bha. Ki da riam, ki riam kiba isynei bha ban da pyni sha ki briew ba ki shah jingit. Da ithngan bha ruh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda ki peit pat ïa u Jisu ryngkat bad ki synran jong u, ba u shong ha ka ïing jong u Mathaios, bad u ïa bam lem bad kito ki briew kiba long kiba ïatreilang ha ka tax office, ka don ka jingsngewdom, ka don ka jingbishni ruh, ba ma ki ki hap shah jingit, ma u bam. Amen. Ong tam amen. Bad ynda la poi hangne, nga kwah phin ïohi kane, ba ki Pharisi ki dom ïa kane, namar balei? U Jisu ruh u long 100% u Jew. U dei ban observe lane ban leh lang ïa kane ka rukom. Ba u dei ban shah jingit ha ka Monday, u dei ban shah jingit ha ka Friday. Um dei ban bam ryngkat bad ki briew kiba pop. Bad ynda u Jisu u kren ïa kane, ngan ïathuh ïa phi, ki Pharisi ki bitar, bad ki ïa sngewdom, wat ki synran jong u Ïoannis ruh ki ïa sngewdom. Balei? Namar kine ki bat ïa ka rukom niam jong ki, katba u Jisu u wan ban pynduh ïa ka rukom niam. Ong amen. U jubab ïa ki u ong kumne, ynda kumta ki la ïa wan ha u ki synran jong u Ïoannis, ki da ong, balei ba ngi ki Pharisi ngi shah jingit bunsien, ki synran jong me kim shah jingit? U Jisu u ïathuh u ong, ki nongon kurim ki lah ban sngewsih haba u dang sah bad ki u nongleit kurim, hynrei kin poi ki sngi ynda la shim noh ïa ki ïa u nongleit kurim, hangta te kin sa shah jingit. Katba nga dang don ma nga, ong u Jisu, kam dei phin shah jingit, namar nga don ma nga. Amen. Ynda nga la leit noh ma nga sha bneng, ngan sa phah ïa ki ba kin shah jingit. Haleluya. Haleluya. Phi, lada phi pule ïa kane ka lynnong, nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Bad ynda la dep kine kiei kiei, U Jisu u jubab da ka ktien kaba ma ki kim sngewthuh nyngkong. U sa ong, ym ju don uba shim ïa ka jaiñ kaba thymmai ban syrdep ïa ka jaiñ kaba kad kaba rim. Amen. Namar lada phi syrdep da ka jaiñ kaba thymmai ïa ka jaiñ kaba rim, kan kad. Bad u sa ong, ym ju buh ïa ka waiñ thymmai ha ka lwa snieh kaba rim. Namar lada buh da ka waiñ thymmai ha ka lwa snieh kaba rim, ka lwa snieh kaba rim kan kad, kan pdang, kan pait, bad kan jaw kato ka waiñ. Nga kwah ngan ong ïa phi kaei u mut U Trai ban kren hangne. Nga kwah ba phin da shai ïa kane. Kane ka dei ka khubor New Year, to ngin ïa ong lang amen. Kane ka dei ka khubor jong u snem ba thymmai. Kren ïa phi kiba ïohi lyngba kane ka YouTube ha kane ka por, ba phi dei ban pyrkhat bha ïa kaei kaba nga kren. Ba lada phi wish ïa ki briew ban ong Happy New Year lane snem thymmai ba suk, phi dei ban sngap ïa kane ka khubor kaba U Blei u ai ha nga mynta ka sngi. Ïa kaba nga kwah ngan ong ïa phi, kan myntoi ïa u phin leit sha u snem thymmai lada ka lwa snieh jong phi ka rim. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan ong ïa phi. Ka khubor kaba nga don ban kren hangne, ngan ai kyrteng ïa ka mynta ka sngi ka dei, kaba thymmai kam don jingïadei bad kaba rim. Ong sa shisien amen. Ngan repeat biang sa shisien. Ka khubor kaba nga don ban kren hangne ka dei, ba kaba thymmai kam don jingïadei bad kaba rim. Ong tam amen. Wat ha kane ka pyrthei ruh, kaba rim hi kam don jingïadei bad kaba thymmai. Don ba ong amen, katto katne ngut, hynrei don kiba admire sah ïa kaba rim. U briew ba la tymmen u sngewtynnat ban ïaroh beit ïa kaba rim. Phi phim ïa tip. Lehse bun kham bun phi wan shisien ne phim da sngewthuh eh. Nga la kham heh lehse ka rta. Nga la don bad ki kmie kpa rat, nga la don bad ki tymmen. Phin da ïathuh khana bad ki, kin ïaroh beit ïa ka por kaba rim. Ngam tip ïa phi ki ong kumno, kin ïaroh beit ïa kato ka por mynshuwa. Bad kin ong ka lah ka por jong ngi ban ïa kaba mynta. Hynrei ha ka por jong ki, ngan ïathuh ïa phi, kordit tang ka juti ruh ym ïoh bha. Balei phim ong amen? Kin ïaroh beit ïa ka por jong ki kaba rim. Namar balei? Ki sngewtynnat ïa kaba rim. Namar ïa lade ruh la rim. Ong tam amen. Phi, dei hangta nga kwah ngan kren ïa kane ka message, ba phin dup sngewthuh ba wat ha kane ka pyrthei ruh, kaba rim kam don jingïadei bad kaba thymmai, kaba thymmai kam don jingïadei bad kaba rim. Haleluya. Ong kham jam haleluya. Mano ba phong sut hangne da kaba thymmai, ba phi phong da ka juti kaba rim kaba la kad? Dei tang uba duna khlieh, ngan ïathuh ïa phi. Ong jam amen. Nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba ngi phong kiei kiei kiba thymmai, ngi kwah ruh ban pynthymmai lut baroh. Amen. Phi la riam sut, lada phi phong pat ka sopti kaba kad, ngan ïathuh ïa phi, phi dei u briew ba bieit. Ki kynthei lei lei, nga nud ban ong kham palat ban ïa ngi. Ynda phi la phong ïa ka jaiñ sem kaba thymmai, phi kwah ruh ka juti kaba long matching bad kato ka jaiñ sem. Dei ne ym dei ne kata? Ngan ai nuksa ïa phi kawei, kaba nga ïohi ba kaba rim bad kaba thymmai kam ïadei. Kata ka dei ka fashion. Nga la ju ong ïa phi, wat ju wan sha ïing jong ngi ban peit ïa ka album jong nga kaba rim. Namar ngan da peit ïa lade nga i bieit haduh katta katta. Hynrei ha kato ka por nga itynnad haduh katta katta. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, katno ngut na pdeng jong phi ne kiba la kham rangbah, lehse ngan kren kumba ka long, ba phi kynmaw ïa ki briew ba ki ïakhap shñiuh kumto ki shynrang baroh. Ki deng sa ki ïit khmat kiba pyllun. Bad ka patlun kaba jrong, kaba heh. Bad ki da join ruh na pdeng ban phong artat bad ka juti kaba kum ka lyngknot. Bad ngi da sngewkhlaiñ ruh haba ngi ïaid. Bad ki briew ruh ki ïa peit, Ki khynnah samla shynrang bad kynthei ki dei peit bha ïa ki briew kiba riam kumto. Namar ka itynnad ha kato ka por. Hynrei mynta ynda ka mih da kawei pat ka fashion kaba thymmai, ynda peit ïa kato kaba rim ka la ibit. Ong sham amen. Ngi da sngew sarong ïa kata ka por jong ki Beatles. Don kiba sngew sarong ïa ka por Elvis. Bad nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, namar ba ka la mih da ka fashion kaba thymmai, kaei kaei kaba rim kam lah shuh ban wan ha kane ka fashion kaba thymmai. Namar kaba rim kam don jingïadei bad kaba thymmai. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Phi, ynda u Jisu u jubab ïa kane, ka dei ka jubab kaba kham jngai, kham jylliew. Nga ju ïohsngew ïa ki briew ki kren ïa kane, ki khlem leit jngai. Ngan pyni ïa phi kham jngai khyndiat. Ynda haba u Jisu u shah ïa kane ka jingkylli, ba ki ong, balei ba ki synran jong me kim shah jingit, ngi shah jingit tang ma ngi. U Jisu u wan sha kane ka pyrthei u ïohi ba kato ka jingleh rukom ba phi shah jingit arsien shi taïew. Amen. Ba kato ka jingpyrshang ban im hok im khuid da ka jinglah lajong kam lah shuh ban ïarap ïa ka jingim jong ki. Na kata ka daw u Jisu u ong, nga wan sha kane ka pyrthei ym dei na ka bynta kiba koit ba khiah, nga wan na ka bynta kiba pang ban pynkhia ïa ki. Nga khlem wan na ka bynta kiba hok, hynrei nga wan na ka bynta kiba pop ba kin kylla kaba mut. Bad ynda la dep ong ïa kane, sngap bha, u kren ïa kawei ka ktien u ong, ym ju suh ïa ka jaiñ kaba rim da ka jaiñ kaba thymmai. Ym ju buh ïa ka waiñ kaba thymmai ha ka lwa snieh kaba rim. Ngan da kren kham jngai ïa kane ka por. Haleluya. Haleluya. Phi, kaei kaba u Jisu u kren hangne ka dei ba u kren ïa kane kawei, namar ha kane ka por ki Pharisi ki dang bat bha ïa kane ka rukom. Sngap bha, ki Pharisi, ki Sadusi, ki nongthoh, ki bat ïa kita ki aiñ jong u Moses, kito ki san tylli ki kitab jong u Moses, ki dei kiba la long blei ïa ki. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, la hikai ïa ki ïa kato ka Torah. Ka Judaism ka la dei ha ki kaba la long ka niam kaba ym don shuh ba lah ban pynkylla. Bad ka la eh kum u maw. Bad ym don ei ei shuh kaba lah ban pynkdiah ïa kato ka jinglong niam. Wat haduh mynta ka sngi ki Jiw ki dang hap hangta. Amen. Na kata ka daw haba nga kren ïa kane ka khubor, nga ïaid kham jngai, haba u Jisu u kren ïa ka jaiñ thymmai bad ïa ka jaiñ rim, haba u kren ïa ka waiñ thymmai bad ïa ka lwa snieh kaba rim, u kren shaphang ka jinglong niam kaba rim jong ki Jiw ba kam long fit ynda wan ma u. Ong shisien amen. Kam long kaba biang, kam long matching. Namar ha ka kitab jong u Moses u wan ai ïa ka hukum. Hynrei ynda wan u Jisu u wanrah da kaei kaei kaba thymmai bad u wanrah da ka jingai ei. Haleluya. Balei phim ai jingthap kti ïa u Trai? Haleluya. Ka hukum ka dei kaba tang kiba lah. Hynrei ka jingai ei ka dei ïa ki bym lah. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Ka hukum ka dei tang ïa kiba biang, hynrei ka jingai ei ka dei ïa ki bym biang. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Ka hukum ka pynrem ïa kiwei, hynrei ka jingai ei ka pynksan ïa baroh. Haleluya. Haleluya. Na kata ka daw, na kata ka daw, wat shu kyrkieh haba nga kren ïa kane ka khubor New Year. Da phi kwah ban ïaid bad U Blei, nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane, ba kane ka lwa snieh kaba rim ngan pynshai ïa phi khyndiat. Phi tip ba ki Jiw ki buh ïa ka waiñ, ki buh ha ka snieh blang. Nga khlem ïoh lad ban pyni ïa phi ïa ka dur hangne. Hynrei ki buh ïa ka ha ka snieh blang, snieh mrad. Puid kumto ïa ka mrad, nangta de ki teh bad tdong bad kjat bad khlieh. Nangta ki teh bad ki suh ïa ka, nangta de ki pynwandur ïa ka, ka rukom jong kum ka kynja khiew, ka kynja jingdiang. Nangta de ki thad ïa ka. Bad nangta de ki pynwandur, ki wieh ïa ka ha ka um, bad nangta de ki thad bun sngi. Bad ynda la theh ïa ka waiñ kaba thymmai, ha kato ka waiñ kaba thymmai, ha kato ka lwa snieh kaba thymmai, kato ka waiñ ka don, ynda la ferment ïa ka, ngan ïathuh ïa phi, ynda la pdem ïa ka, ka bor jong ka ka tan ïa kato ka lwa snieh. Amen. Namar ba ka dei kaba dang thymmai, lah ban stretch ïa ka, lah ban tan, ka long flexible, ka long elastic. Amen. Bad ynda theh da ka waiñ kaba thymmai, ka waiñ ka tan ïa kato ka lwa snieh. Bad ynda ka tan ïa kato ka lwa snieh, ka pynwandur katkum ka jingkwah jong kato ka waiñ. Bad itu i lwa snieh lada u shna ïa ba long kumto, ynda la theh hapoh ka pyllun kum ka balloon. Amen. Bad ka waiñ kaba thymmai, ynda phi theh ha ka lwa snieh kaba thymmai, kam pait, kam pdang, ka lah ban stretch lane ban ïar katkum ka jingpynwandur jong ka waiñ. Amen. Peit shane. Ynda la bun snem, theh waiñ shi theh waiñ ïa kato ka lwa snieh kaba rim. Die waiñ shi die waiñ na kato ka lwa snieh kaba rim. Bad ynda la ïai theh, ïai theh, itu i lwa snieh iba la long kumto, i long beit kumto. Ba phin ïohi don ki briew kiba leh beit kumto. Ym lah pynphai shuh da kumno kumno, kumto beit. Nyngkong ka biang, dang sdang baroh ki jingshakri Blei ki dei kiba dei. Nga kren ïa kane da ka jingsngewthuh. Baroh ki jingshakri Blei kham bun hi ki dei kiba sdang na ba dei. Namar ka dang thymmai. Ka aiñ, ka jingtrei U Blei ruh ka dang thymmai. Baroh khoit katba leh U Blei ka dang lah ban pdiang. Ong sham amen. Ynda trei U Blei ki briew ki pdiang, ka don ka jingtrei. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda la trei U Blei ha kawei ka por, ngan ïathuh ïa phi long kumno, ngan ïathuh ïa phi, ynda haba kato ka lwa snieh ka la ïar, katto ka don ka jingheh jong ka, kam lah shuh ban heh nangto, bad la ïeh ïa ka bun snem, theh shi theh waiñ nangto, dih shi dih nangto. Bad haba theh ïa ka waiñ, ym lah ban theh da kaei kaei kaba long fresh. Hap theh da ka waiñ kaba rim. Namar ka waiñ kaba rim ka ïadei bad kato ka lwa snieh kaba rim. To ngin ïa ong lang amen. Ngan pyni ïa phi hangne ba phin sngewthuh. Da phi kwah ban ïaid bad U Blei ha une u snem uba thymmai. Haleluya. Haleluya. Kren lang ïa baroh naduh ki nongïalam ha kane ka jingïaseng. Ïa phi baroh ki khynnah samla, ki rangbah, ïa nga uba kren nangne. Nga sa ong ïa phi, kane ka dei ïa nga. Amen. Ba ngi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Ba ngin ym long ka lwa snieh kaba rim. Ong amen seh. Wat leit long, wat ju ong, wat ju ong. Hapoh jingïaseng jong ngi, shait leh beit kumne. Lada U Blei u trei da kumwei, phi ong ym long Blei. Ngin shah jingit ba men trei beit kumne. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, phim long fit ïa ka jingtrei jong U Blei kaba thymmai. Ong amen. Kane ka dei kaba eh bha kaba nga kren ïa phi ïa kane ka por. Katno ngut phi shait lap, nga la ai nuksa teng ïa kane. Katno ngut phi la ju lap ba phi shait die um na kito ki Tupperware, bilor plastik, no? Ba ka don ka sngi ba phi kum kyrkieh, ba phi theh da kaba thnam bha. Bad lada phi theh kato ka plastik da kaba thnam bha, ka jingkhluit jong kato ka um ka pynwandur ïa itu i bilor. Bad itu i bilor i shu pun beit, itu i pun khun. Amen. Tu i kong dang dih na ka Tupperware. Haba pyni kong ne, tu bilor jong phi, haba wanrah ne. Haba sngewbha ai ne. Ngan da pyni ïa phi khnang ba phin shai. Haba wanrah ne kong. Peit, ngan da pyni ïa phi. Une u bilor plastik. Wat ong u bha, u ong um bha. Lada phi theh da kaba thnam hangne, un kdor une, bad kan long, kan wan, un wandur, un kynriang. Bad ynda ka la Pjah ka um. Ito i jingkynriang in sah beit kumto. Ong amen. Bad phin lap ba phin da leh kumno kumno ruh ym lah shuh, i la i comic ruh. Namar i la kdor shisien nga wan shane sha Jowai. Nga rah um kumne. Nga buh hapoh ka dashboard ha kawei ka snem. Bad ngam shym tip ba ka dashboard ka khluit haduh katta na ka sngi. Bad nga shim ine i bilor, i la kdor kum ka kait. Bad nga lyngngoh ba nga rah na ïing uba beit. Ynda nga mut ban dih ha Mawryngkneng i la kdor. Bad nga sa lap ba dei ka jingkhluit jong ka sngi ka pynkdor ine i bilor. Bad i shu kdor sah kumta artat haduh ba ngi hap bret. Ong jam amen. U Jisu ba u kren ïa kane, u kren shaphang ka jingshakri Blei. Haleluya. Ka hukum kam lah shuh ïa ka ban stretch. Ka hukum kam lah shuh ïa ka ban kohnguh ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Amen. Bad namar ba ka hukum kam lah shuh, u wan U Jisu sha kane ka pyrthei, u ong ïa kine ki ktien, lada phi mut ïa ka ban ïaid bad U Blei, phi hap ïa ka ban pynthymmai ïa ka lwai snieh. Namar lada phi ïeng sah da kato ka hukum, da kato ka jingleh jong phi kaba myndai, bad phi kwah ban ïaid bad kane ka jingai ei, phin ym lah, kam long matching, kam ïa biang, kan poi beit kaba sniew. Bad nga shu kren lyngkot ha kane ka por, phi ïohi ne em, kata ka dei kaba trei ha ka jingshakri Blei. Ba uwei u kop ïa uwei u ong ka lah ka jong ngi. Amen. Phin da shong bad ki briew kiba ïathuh khana beit ïa ki revival ha ka por myndai ba ki da kop ïa kata ka revival. Ïa lade ka la ka kwai la shaphang. Ka jingim kam ïahap shuh ruh, dang kop ïa kata kaba rim. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda U Blei u mut ban trei da kaei kaei kaba thymmai, phim lah shuh, namar ka la long kumto, kumto beit. Bad nga duwai mynta ka sngi ba lada phi kwah ban ïohi ba ha u snem 2021, ïa ka jingtrei kaba khraw ka jong U Blei, to ngin ym pynïaid ma ngi ïa U Blei. Ai U Blei un pynïaid ïa ngi. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Ai ki aiñ, ki kanun, ki rules, ki norms, ki administration jong ngi, ki constitution jong ngi, kin ym long kiba ngi tan ïa ka waiñ. Hynrei ai ka waiñ kan tan ïa ki jingpynïaid kam jong ngi katkum ka jingkwah ka jong U Blei. To ngin ïa ong lang amen. Wat leit bat ïa ka jingpynïaid kam jong phi kaba myndai. Wat leit bat shuh ïa ka jingïaid kam jong phi kaba 10, 20 snem. Lada U Mynsiem jong U Blei u trei, nga kwah phin da peit bha ba lada ka don ka jingtrei ka jong U Blei, to ngin ïa pynkdiah ïa kato, ngin pynjot ïa kato ka lwai snieh kaba rim. To ngin pynthymmai ïa la ka jong ka lwai snieh. Haleluya. Haleluya. Ba ngin lah ïa kaba ngin rung lang bad U Blei sha ka snem kaba thymmai. Ong kham jam amen. Ong kham jam amen. Katno ngut na pdeng jong phi ba ong, oh, nga te biang beit kumne, tang kumne beit biang. Kumne shong beit shadien. Biang beit thik. Wan jingïaseng te kumne te la biang mo, la leit shisien shi taïew te. Amen. Ngan shu wan shong jingïaseng beit la wai leit nangne, best ïoh im beit ka jingim ba biang. Long beit thik kumto, bilor ba long beit thik kumto. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, balei phim plied ïa la u jingtap mynta ka sngi? To ngin ïa ong lang amen. Ban ong, Trai, theh ha nga ïa ka ding ka jong U Mynsiem jong U Blei. Ai ha nga ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Nga kwah ngan ong ïa phi, ynda U Jisu u kren ïa kane ka ktien, ki Pharisi kim pei phang, ki Jiw ruh kim sngewthuh. Hynrei nga nud ban ong, katto katne na ki synran ki lah ban sngewthuh. Amen. Ong kham jam amen. To ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Sngap ha. Ba ynda U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, um kwah shuh ïa kato ka, sngap ha. Phi hangne phin lap ïa ka jingshisha. Ba lada phi kwah ban ïohi, ban ïatrei bad U Blei, lada phi ngeit ba ngi im mynta ha ka ïa jong ka jingai ei, wat pynïeng biang ïa ka hukum. Amen. Nga ïohi don ki briew ba wanrah biang ïa ka hukum. Bym bit kata, bym bit kata, bym bit kata, bym bit kata. Amen. Bad ngi wanrah biang ïa kito ki san tylli ki kitab ka jong u Moses. Bad ngi pyrshang ïa ka ban ïatreilang ha kane ka jingshakri. Bad nangta da ngi kwah ruh ban ïohi ka jingai ei jong U Blei ba kan trei. Nangta ngi kwah ruh ban ïohi ba U Mynsiem jong U Blei un trei da ka bor. Bad ngi kwah ban pynwandur ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha ka jingpynïaid jong ngi katkum ka hukum kaba ngi dang bat sah ha ka jingim. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ba haba U Jisu u wan, kynmaw, u wan ban wanrah hangne ym dei ïa ka jutang kaba rim, hynrei ïa ka jutang kaba thymmai. Haleluia. Haleluia. U wanrah ïa ka jutang kaba thymmai. Phi tip ïa ka jutang kaba thymmai U Jisu u la dep, nga mut ban ong U Blei u la dep kren lypa naduh ka Testament kaba rim. Ïa kaba ki Jiw kim lah pdiang haduh mynta ka sngi. Ainguh ïa U Blei ba ngi hangne katto katne ngut ngi lah ban pdiang ïa kane ka jutang kaba thymmai. Haleluia. Peit ngan pule ïa phi na ka kitab Jeremiah. Ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 31. Sngap ngan pule ïa kane ka kitab Jeremiah. Ka lynnong kaba 31. Ngan pule na ka dkhot kaba 31. Kane ka dei kaba U Blei u la dep kren lypa ha ki sngi ki ban wan. U ong, ha ki sngi kiba U Trai un wan, un wanrah ïa ka jutang kaba thymmai. Sngap ngan pule kitab Jeremiah ka lynnong kaba 31, na ka dkhot kaba 31 ka ong, ha khmih ki sngi kin poi, ong U Trai, ba ngan thaw ïa ka jutang kaba thymmai bad ka ïing Israel bad ka ïing Judah ruh. Ym kum kata ka jutang kaba nga la thaw bad ki kpa jong ki ha ka sngi kaba nga la btin ïa ki na ka kti ban wallam ïa ki na ka ri Egypt. Ïa kata ka jutang jong nga ki la pynkheiñ, la nga la long u tnga ïa ki, ong U Trai. Hynrei kane ka long ka jutang ba ngan thaw bad ka ïing Israel hadien kita ki sngi, ong U Trai. Nga kwah phin sngap ba u ong ne, ngan buh ïa ka hukum jong nga ha ki bynta kiba shapoh jong ki, ngan thoh ïa ka ha ka dohnud jong ki, ngan long U Blei jong ki bad kin long ki briew jong nga. Da sngap ha, da sngap ha, da sngap ha. Ha ka kitab, ha ka Testament kaba rim, ha ka kitab ka jong u Moses, la thoh ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki maw. Amen. Bad bun bah kiba kwah ban observe lane ban leh, hynrei ki khlem lah. U Blei u la dep kren lypa hangne, u ong, ha kane ka jutang kaba thymmai ngan thaw bad ka ïing Israel ha kita ki sngi, ngan buh ïa ka hukum jong nga lane ka ktien jong nga ha ki bynta kiba shapoh jong ki, ngan thoh ha ka dohnud jong ki. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Ta ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngi ngim pule shuh ïa ka Baibl, ngim ïeng shuh ha ka ktien ka jong U Blei kaba shu thoh. Hynrei U Blei u kwah ïa ka ktien ka jong u ban thoh hapoh ka dohnud jong ngi ha ka jutang kaba thymmai. To ngin ong lang amen. Ta ka daw mynta ka sngi nga kwah ba haba phi kwah ban rung sha ka snem kaba thymmai, nga ai kane ka jinghikai kaba nga ong kaba thymmai kam don jingïadei ei ei bad kaba rim. Amen. Ong shisien amen. La phi kwah ban ïaid ha une u snem 2021, ba phin ïohi ka jingtrei kaba khraw jong U Blei. Kynmaw ngan sa poi sha kaba ïadei bad ngi shimet, hynrei ngan kren shuwa ïa kane ba U Jisu u jubab ïa kane ka jubab. Balei u jubab ïa kane? Namar u ïakynduh bad ka niam Judaism. Bad ynda u ïakynduh bad kine ki briew kiba bat ïa ka Torah, bad haba u peit ïa kine ki briew kiba leh ïa ki kam niam, bad ba ki bat sah ïa kito ki kitab ka jong u Moses, bad ba ki khlem lah ban pyndep ïa ka, ynda wan ka shitom katta katta, wat u Apostol Paul ruh u ïakynduh jingeh bad ki briew ha Korinth, ha ka shithi sha ki nong Rom, ha Galatia, u ïakynduh jingeh bad ki briew kiba wanrah, shu wanrah ïa ka hukum. Haduh mynta dang don shibun kiba practice ïa ka hukum, bad dei na kata ka daw ka ïatyngkhuh kaba rim bad kaba thymmai. Haleluia. Lada ka dei ïa ngi ba ngin ïaid shakhmat, lada ka dei ïa ngi ba ngin rung bad U Blei ha une u snem 2021, katno ngut phi ngeit ba U Blei un theh ïa U Mynsiem Bakhuid shuwa ka jingrong noh ka jong U Trai? To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Katno ngut phi ngeit ba U Blei un theh ïa U Mynsiem Bakhuid shuwa jong ka jingrong noh ka jong U Trai? Nga ong biang shisien ïa kata ka ktien. Phi ngeit ne em ba kan don u slap uba khatduh? Haleluia. Lada ka dei ba U Blei un theh ïa ka revival kaba shisha sha kane ka pyrthei. Kynmaw ka revival, ngan ïathuh ïa phi, ka dei kaba wan kum ka umsaw. Haleluia. Ka kdiah ïa ka jingpynïaid, ka kdiah ïa ka rukom briew, ka kdiah ïa ka jingleh niam, ka kdiah lut ïa ka rukom baroh. Lada phi mut ban ïeng hangta, phin ym lah ban ïadei. Hynrei lada phi dei ban ïaid, nga kwah phin flow. Haleluia. Ong shisien amen. Nga kwah phin shu float, phin shu flow, phin shu ïatuid lang bad kane ka jingtrei ka jong U Blei ha u snem 2021. Haleluia. Haleluya. Nga ngeit ba kaei kaba ngi experience ha u 2020, ka dei kaei kaei kaba khraw na U Blei. Katno ngut phi ngeit ba ka dei kaba khraw? Ngi ïohi ba U Blei u trei kham khraw ha u 2020. Lehse phim tip ïa ka statistic ha ka pyrthei baroh kawei, ki briew ki kham shakri Blei bha ha une u snem. Te ngin ong jam amen. Wat ha ka ri ka jong ngi ki ïing ki sem ki bym ju ïa duwai lang, man la ka ïing ki ïa duwai lang. Haleluya. Ong shisien amen. Kim ju treh ban sngap ïa ki jingkren jong ngi man la ka por. Hynrei mynta jan man la kawei pa kawei ka ïing ki sngap. Haleluya. Haleluya. Ka dei ka por kaba U Blei u trei, dei ka por ka jong u. Bad kan sa poi ka por kaba U Blei u trei kham khraw. Bad lada U Blei u trei kham khraw, to ngin prepare ïa kane ka lawei snieh. Haleluya. To ngin prepare ïa kane ka lawei snieh. Wat ong, ngi kham duwai ne kumto. Ngi duwai ba ngin shu kyllon shisien. Ba ngin shu ïoh jingduwai thylliej malu mala. Ngin shu ïoh jingpynkhiah malu mala. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada ka wan ka waves jong ka jingtrei ka jong U Blei, to ngin long flexible. Haleluya. To ngin long free ïa kaban ïatrei lang bad U Blei. Namar U Blei u kwah ban trei kumta. To ngin ïa ong jam amen. To ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba phin dup sngewthuh. Ngan wanrah sha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ong jam amen. Phi, haba U Jisu u kren ïa kane ka wineskin lane kane ka lawei snieh kaba rim, u kren ruh ïa ka jingim jong ngi. Amen. Amen. Katno ngut phi expect ïa kaei kaei kaba khraw naduh 1 tarik shakhmat? Haleluya. Lada phi ïaid bad kaba rim, phin ym ïohi kaei kaei kaba thymmai U Blei un leh. Phin ym ïohi. Lada ka dang don kano kano kaba rim ha ka jingim jong phi, ka bym pynsngewbha ïa U Blei, ngin ym ïohi ka jingtrei kaba khraw jong U Blei ha u snem ban wan. Ong amen. Namar kaei kaei kaba rim kam don jingïadei bad kaei kaei kaba thymmai. Haleluya. Ngan da wanrah bha mynta ka sngi, sngap bha. Ngan pyni ïa phi na ka Bible, da peit bha shane. Kaei ka lawei snieh, da sngap bha, kaei ka lawei snieh kaba rim kaba U Jisu u kren? Lait na kane kaba nga la dep kren, kaei ka lawei snieh kaba rim kaba U Jisu u kren ha kane ka por? Kaba nyngkong tam, ka lawei snieh kaba rim ka dei ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Nga ai kum ka jinghikai ïa phi. Ka lawei snieh kaba rim ka dei ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Check bha ïa kane, check bha ïa kane, ngan hikai mynta ka sngi. Ka long ka jingmyntoi ka jingim jong phi. Amen. Ong jam amen. Peit bha ïa nga kane ka por. Katno ngut na pdeng jong phi, phi ïohi ba phi kwah palat ban wish Happy New Year la shibit mynmiet? Phi pyrkhat beit ba ngan ïoh wish ïa ito, ïa ito, ngan text ïa ito, ngan text ïa ito. Amen. Kam dei kaba bakla, ka dei kaba dei. Tang ba nga kwah ngan ong ïa phi, ka shu long tang ka ktien kaba ngi shu ïa wish. Hynrei ynda ngi rung lang bad ka jingmut kaba rim, phin ïohi kam don jingmyntoi ei ka snem 2021. Amen. Namar ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka dei kawei na kiba U Blei u kwah palat ïa kaban pynduh ïa kata ka jingmut jingpyrkhat kaba rim. U kwah ban pynlong ïa ka jingmut jong ngi kaba thymmai. Haleluya. Tang ngin ïa pule na ka Bible ïa kane, nga shait pyrkhat ïa kane, baroh phi tip ïa kane. Kata ka dei Isaiah ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 18. Lada phi pule ka kitab Isaiah ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 18, ka ong ïa kine ki ktien. U ong kumne, tang ngan da pule kitab Isaiah, namar baroh hangne phi dei phin tip ïa kane ka lynnong. Namar don pdeng jong phi lehse phim tip, ngan pule biang ïa kane ka lynnong. Namar kane ka dei ka lynnong kaba donkam tam ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei. U ong kumne, kitab Isaiah ka lynnong ba 43, dkhot ba 18 u ong, wat kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa, lymne kiei kiei kiba rim wat pyrkhat. Tang ngin ïa ong lang, kynmaw, pyrkhat. Sa shisien, tang ngin ïa ong lang, kynmaw bad pyrkhat. Phi, kine ar tylli ki ktien kiba nga pule hangne ki dei kiba kren beit ïa ka mind, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u briew. Phi lah tharai ban klet noh ïa kaei kaba phi leh dang khynnah? Phi lah tharai ban ym pyrkhat ïa kaei kaba jia ïa phi ha ki snem kiba la dep? Nga mynshuwa ba nga pule kane nga kylli ïa U Blei ha ka jingduwai marwei, nga shait ong, Trai, ka long kaba lah kane ka dkhot ba ngin klet noh ïa kiei kiei kiba rim bad ba ngin ym pyrkhat? Namar ngi ki dei tang ki briew kiba ka jingmut jong ngi ka dei kaba shong shibun kiei kiei kiba kaba rim ka sah sah. Ong sham amen. Kawei ngan ïathuh ïa phi, da phi ïathot ïathut ïadom bad no bad no, ynda la pynmong ïa phi, phi ong nga la map. Hynrei ha ka jingmut phi khlem map. Phi tang shu kum pyrkhat teng teng ka wan ka jingbitar. Phi dei ïakynduh ruh ngan ïathuh ïa phi, phi kylla dur. Balei phi ong amen? Ynda phi mut ban ong ïaroh ïa U Trai, phi dei iwei pat i bym don jingïawit, phi kham ong ïaroh ïa U Trai, ïa itu iwei phi ïaid beit. Namar balei? Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ngim ju lah ban klet ïa kaba rim. Phi ainguh ne em ïa U Blei ba dei tang U Blei uba don ka jinglah ban klet ïa kaba rim? To ngin ïa ong lang amen. Nga shisha bang ban shakri bad U Blei, namar U Blei ïa kaei phi kylli mynnin u ong ngam tip. Ong shisien amen. Leit sha U Blei kylli ka pop jong phi kaba rim, u ong ngam tip shuh. Mno to. Ka long kumno kato ka pop jong phi ngam tip shuh, namar U Blei u ong, uno uno ba don ha U Jisu Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Kaei kaei kaba rim ka la duh noh, ha khmih kaei kaei kaba thymmai ka jia long. Haleluia. Wat ju pyrkhat ïa kaba rim, wat ju pyrkhat sa ïa kaba rim. Nga shait pyrkhat ïa kane ka dkhot, nga ong Trai, ka long kaba lah, hynrei ka donkam ïa ngi. Haleluia. Haleluia. Ka donkam ïa ngi ba ngi dei ban tip ba ka lwa snieh kaba nyngkong kaba ngi dei ban pynthymmai mynta ka sngi ka dei ka jingmut jingpyrkhat. Hai. Ong sham amen. Balei phim leit ïeit ïa ki briew kiba phim ju ïeit baroh shi katta? Wat leit pyrkhat sa kumjuh. Wat leit leh jan tang ïa juh shi juh i briew. Nga te tang bad ine best friend. Kynmaw ngi ba shakri U Blei ym don best friend. Wat ju don partiality ha ka jingshakri Blei. Ong sham amen. Balei phim leit kdup ïa ki briew kiba kiwei kim ju peit? Balei phim weng na ka jingmut jong phi ïa ka jingkhim? Haleluia. Phi kwah ban ïatrei bad U Blei shakhmat, nga kwah phin ïehnoh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi kaba rim. Wat pyrkhat bitar ïano ïano, wat leit bishni ïano ïano, wat leit pyrkhat sniew ïano ïano. Nga kwah phin pyrkhat tang kaba bha suda ïa ki briew. Wat lada ki pynmong ïa phi. Kata kein ka dei ka lwa snieh kaba thymmai. Ong amen. Nga ïohi nangne na kane ka ktien ka jong U Blei, kitab Isaïah ka lynnong kaba 43, ka dei kawei na ki dkhot kiba donkam tam ha ka jingim. Bad nga kwah ngan shu kren khyndiat ïa kane ba U Blei u ong, wat kynmaw ïa kaei kaei kaba rim lymne kaei kaei kaba rim, wat pyrkhat. Balei? U ong ha ka dkhot kaba 19, namar ngan leh kaei kaei kaba thymmai. Haleluia. Haleluia. Nga shait ong ïa ki briew barabor, lada phi kwah ban enjoy ïa ka dkhot kaba 19, jop shuwa ïa ka dkhot kaba 18. Lada phi kwah ban rung sha ka snem kaba thymmai, 2021, naduh mynta kane ka minit, ai ka jingmut jingpyrkhat jong phi phin pynthymmai mynta ka sngi. Haleluia. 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 Pynthymmai noh. Lada phi dom ïa nga, nai dom shuh. Ong shisien amen. Lada nga dom ïano ïano, ngan ym dom shuh. Lada nga buh nud ïano, ngan ym buh nud shuh. Haleluia. Ngan pyrkhat noh da ka jingpyrkhat kaba bha. Haleluia. Haleluia. Phi tip ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka dei kawei na ki jaka kiba ka dei ka lwa snieh kaba la sur thap bawa. Tip phi tip ne em ïa kata? La wan kato ka thap bawa ka la sur ne bym lah shen pynkhuid. Ka jop beit, sa mih ki depression, sa mih ki tension, sa mih lut ki jait shon baroh. Amen. Sa mih ki BP, sa mih ki diabetes, sa mih lut ka jait pa ka jait. Balei? Namar ngi leit sha u snem ba thymmai ryngkat bad ka lwa snieh kaba rim. Nga duwai mynta ka sngi ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ai kan dei kaba ïadei katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Haleluia. Haleluia. Ong shisien haleluia. Nga sngewtynnat ïa kane ka dkhot kaba ong kumne. Tang ngan shu pule khyndiat ïa ka shithi sha ki nong Rom. Nga kynmaw ïa kane ka lynnong kaba 12. Tang ngan pule ïa kane ka ong kumne. Ka ong ha ka dkhot kaba 7. Lynnong kaba 12, map ïa nga, ka dkhot kaba 2. Ka lynnong kaba 12, dkhot kaba 2 ka ong kumne. To wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Teng teng ngi shait pule tang katta. Ong wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. U ong ïa kaei? U ong ïa kaei? Lada phi pule lut ïa kane u ong, to wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïa lade keiñ da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi. Haleluia. Ngan ong kumne, wat pyrkhat kumba ki briew ki bym tip Blei ki pyrkhat. Phi shai ïa kata? Wat ju pyrkhat kumba pyrkhat ki briew ki bym duwai. Wat pyrkhat kum ki briew ki bym tip ïa ka ktien U Blei. Pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi kum ki briew kiba tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Pyrkhat katkum ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat, ngan guarantee lypa ïa phi, kaba nyngkong phin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ong sa shisien amen. Phi tip ne em, ba bun bah ka jingpang kaba wan ha ka jingim ka jong ngi ka dei ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka pang. Ynda haba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka pang, phin da leit doktor katno katno ruh, ka shu long tang ka painkiller, kan sa poi ka por ynda ka bor jong kato ka dawai ka duh noh, ka jingpang ka nang jur nang jur. Namar balei? Ka khlem ïoh jaka, kane ka lawa snieh kaba rim jong ngi kaba long ka jingmut jingpyrkhat, ka long beit kaba rim, bad haba ka rim, ka la rung hangto da ki jait pa ki jait. Mynta ka sngi ong ka ktien ka jong U Blei, shithi sha ki nong Rom lynnong 12, dkhot ba 2 ka ong, wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Hynrei to pynkylla dur noh da kaba pynthymmai ïa ka jingmut jong phi, ba phin ïoh tip kaba kumno ka mon ka jong U Blei kaba bha, bad kaba pynsngewbha eh, bad kaba janai de. Haleluia. Haleluia. Katno ngut phi ngeit ba U Blei u ïatrei ryngkat bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi? Dei U Blei te ba buh ïa ka jingmut jingpyrkhat. Don ki briew ba ong, nga da ka jingngeit, da ka jingngeit, ba kane ma ïa dep shu tang kane. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi dei u briew ba duna khlieh, ngan ïathuh ïa phi. Wat ju leh kumta, U Blei barabor u ïatrei bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Amen. Lada phi kwah ban ïaid bad U Blei, nga kwah kaba nyngkong, don ka jingmut kaba ïar. Ka lawa snieh kaba stretch, ka mut ka jingmut kaba ïar. Ong amen. Ong sa shisien sa amen. Nga ainguh ïa U Blei, nga ïoh ban leit kylleng kylleng mynta u snem 2020. Ki briew baroh khoit ki khlem ïoh, nga ïoh leit kylleng kylleng sha ki briew kiba pher bapher. Nga ïakynduh ïa ki jait briew kiba ngam lah ban mutdur ha une u snem 2020. Kawei ka daw ka dei ba ngam ju buh limit ïa lade ha ka jingmut. Nga ïaleh ban pynïar ïa ka jingmut jong nga. Amen. Tang ine ong jam amen. Ngam ju ong tang para bangeit, tang para bangeit, tang para bangeit. Wat ju leh kumta. Nga kwah ngan ong ïa phi, pynïar ïa ka jingmut jong phi ïa baroh ki briew. Haleluia. Haleluia. Katno ma phi kwah ban ïaid bad U Trai u snem 2021, ngan kylli biang. Lada phi kwah ban ïaid bad U Trai u snem 2021, pynthymmai ïa ka lawa snieh ka jong phi. Bad ka lawa snieh kaba nyngkong kaba nga kren hangne ka dei ka jingmut jingpyrkhat. Amen. U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin klet noh ïa kaei kaei kaba rim, bad ïa kaei kaei kaba rim ba ngin ym pyrkhat. Katno sien nga la ju kren hangne ba ki khun Israel ki mih noh na ri Egypt hadien ba ki shong mraw 430 snem tam. Bad ynda ki mih, ka shim por tang shi sngi ba kin mih na Egypt. Hynrei ynda ki ïaid hapoh ka ri khlaw, ngan ïathuh ïa phi, ka jingmut jong ki ka don ha Egypt. Amen. Ong jam amen. Bun bah ki briew kiba la aiti sha U Trai, kiba la ngeit Jisu, kiba la kylla kaba mut, kiba la khapat. Hynrei ka jingmut jong ki ka dang don sha Egypt. Bad haba ka jingmut jong phi ka dang don sha Egypt, phin ym lah phin ïaid bad U Blei, phin ym enjoy ka Canaan. Na kata ka daw kato ka kitab Isaiah ka lynnong ba 43, ka dkhot kaba 18 ka dei ïa kata. Haleluia. Haleluia. Balei baroh khoit ki khlem leit shapoh ri Canaan? Tang ar ngut kiba ïoh leit, tang u Joshua bad u Kaleb. Balei? Bad kito kiba kha hapoh ka ri khlaw, kito ki dei kiba kha thymmai ri khlaw, ki ïoh leit sha ri Egypt. Hynrei baroh kito kiba mih na Egypt ki ïap lut ha ri khlaw. Phi tip balei? Ym dei balei balei ruh, ki ïap namar ba ka jingmut jong ki ka don beit sha Egypt. Ynda haba ka jingmut ka don sha Egypt, phi kren ruh kum ki nong Egypt. Phi peit ruh kum ki nong Egypt. Bad phi leh kum ki nong Egypt. Phim ïohi, mar syn poi ka duriaw ba saw ki ong ïa u Moses, balei me ïalam ïa ngi hangne ba ngin ïap? Balei ym don jingtep hangta ïa Egypt? Ynda ki poi ïa ka jaka ba don kato ka um kaba kthang, ki ong ngin sa ïap hangne, kam bha ïa ngi ba ngin leit phai sha Egypt. Ynda ki poi hapoh ka jaka ba kim biang bam, ngan ïathuh ïa phi, ki khñium ïa u Moses, ki ong ngi kynmaw ïa ki khiew doh, ïa ki piat, ïa ki rynsun jong ka ri Egypt. Bad dei na kata ka daw U Blei um sngewbha ïa ki briew kiba mut ban leit sha ka ri Kanaan kaba thymmai da ka jingmut kaba rem. Ong jam amen. Phi kwah ban enjoy ïa ka jingim jong phi ha u snem 2021? Pynthymmai ïa ka jingmut jong phi. Ka lwasnih kaba nyngkong kaba nga kren mynta ka sngi ka dei ka lwasnih jong ka jingmut jingpyrkhat. Ong jam amen. Ngan pyni ïa phi nangne khyndiat ha kane ka por shashkor ba u snem 2021, u la ong snem ba sniew. Don ki briew ba ong, ani, une u 2020 ka mih kane ka jingpang, ka la mih sa kawei pat ka jait jingpang ka bym lah shuh na UK mynta. Sa don pynjah phi, phi tip ïa kata ruh. Ba phi ong, ni u la jan poi uto 666. Bad nangta dei ngi kren tang ïa kaei kaei kaba ngi long negative ha ka rukom kren ka jong ngi. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un ïatrei bad ngi. Namar U Blei um sngewtynnat ïa kaba rim, U Blei u don ka jingtrei kaba kham thymmai shakhmat. Katno ngut phi ngeit ba U Blei u don kaei kaei kaba kham thymmai shakhmat? Nga personally nga ngeit ba U Blei u don kaei kaei kaba kham thymmai shakhmat mynta u snem. Tang ba kaba nyngkong eh ka dei ïa nga shimet ba nga dei ban pynthymmai ïa ka rukom pyrkhat jong nga. Haleluya. Haleluya. Nga dei ban pyrkhat thymmai. Amen. Kaba ar, ngin ïa peit ïa kane ka por. Ka lwasnih kaba ar kaba nga bad ma phi ngi dei ïa ka ban pynthymmai, ka dei ka lwasnih jong ka dohnud jong nga bad jong phi. To ngin ïa ong lang amen. Wat leit ong tang ka jingmut. Hynrei phi dei phin tip ruh ïa ka dohnud jong ngi. Peit ngan pyni ïa phi ïa kane ka lynnong. Kitab Esekiel. To ngin ïa pule na ka lynnong kaba 36 jong ka kitab Esekiel. Bad nga kwah ngan ai ïa phi kum ka jinghikai, ngan ym da ïalap eh mynta ka janmiet. Bad nga da kwah ba kane ka jingkren kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. To ngin ïa pule na ka kitab Esekiel ka lynnong kaba 36. Sngap ngan pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Na ka dkhot kaba 26 ka ong ïa kine ki ktien. To ngan da pule. Ka ong kumne. Ha ka dkhot kaba 25, ngan pule ruh 25 ka ong, bad ngan synreit ïa phi da ka um khuid, te phin long khuid, na ka jakhlia jong phi baroh, bad na ki blei thaw jong phi baroh, ngan pynkhuid ïa phi. Nga kwah phin sngap ha ka dkhot ba 26 ong, ngan ai ruh ka dohnud kaba thymmai ïa phi, bad ka mynsiem kaba thymmai die ngan buh hapoh jong phi. Ngan khlaw ïa ka dohnud maw na ka doh jong phi, bad ngan ai ïa ka dohnud doh ha phi. Ngan buh ïa u mynsiem jong nga hapoh jong phi, bad ngan pynïaid ïa phi ha ki aiñ jong nga, te phin rakhe ïa ki jingbishar jong nga, bad phin leh ruh ïa ki. Da sngap ah ïa kine artylli ha kane ka por, ha kane ka dkhot. Peit bha, peit ïa nga khyndiat, peit ïa nga khyndiat, ngan pyni ïa phi. Kaba nyngkong u ong, ngan ai ha phi ka dohnud kaba thymmai, bad ka mynsiem kaba thymmai, ngan buh da ka hapoh jong phi, bad ngan khlaw noh ïa ka dohnud maw na ka doh jong phi, bad ngan ai da ka dohnud doh ha phi. Kaba mut, shuwa ba U Blei, sngap ah, ynda phi pule ka dkhot kaba bud ne u ong, ngan buh ïa u mynsiem jong nga hapoh jong phi, bad ngan pynïaid ïa phi ki aiñ jong nga. Shuwa ba U Blei un buh ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ki briew, u kwah ban weng shuwa ïa ka dohnud maw kaba rim. Amen. Katno ngut phi kwah ban ïoh ïa ka waiñ kaba thymmai mynta ka sngi? Ngin duwai hangne mynta ka sngi. Phi ngeit em mynta ka janmiet ba ngin ïoh ïa ka jingpynsleh kaba thymmai? Katno ngut phin ong amen ïa kata? Phi pule kane ka lynnong kaba 36 jong ka kitab Esekiel ka dkhot kaba 26. U ong, ngan weng shuwa ïa ka dohnud maw. Ngan pynthymmai shuwa ïa ka dohnud. Namar lada ka dohnud jong phi kaba long ka lwasnih kam thymmai, phim long fit ïa u mynsiem uba thymmai uba ngan buh hapoh jong phi. Na kata ka daw ngan weng shuwa ïa ka dohnud kaba rim, ngan buh da ka dohnud kaba thymmai, bad ynda nga buh ïa ka dohnud kaba thymmai, hangta ngan sa buh ïa u mynsiem jong nga hapoh jong phi. Kata kan ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por, ba ka dohnud ka dei ka lwasnih kaba U Blei u kwah ïa ngi mynta ka sngi ba ngi dei ban pynthymmai. Amen. Kaba nyngkong, ngi dei ban pynthymmai, sngap ha, ïa ka jingmut jingpyrkhat. Kaba ar, to ngin pynthymmai ïa ka dohnud jong ngi. Haleluya. Haleluya. Phim tip ka dohnud jong ngi ka dei kaba donkam katta katta ban ri ïa ka. Haleluya. Amen. Ong shisien amen. Katno ngut phi kynmaw ba U Jisu u ong ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 37. Phim kynmaw ba u pyrta ha ka sngi jong ka jingkhawai niam kaba khraw u ong, jar kat kiba sliang bad jar uba ngeit ha nga, to un wan sha nga bad un dih ïa ki wah um ba im kin ïa mih noh na ka dohnud jong u. Haleluya. Haleluya. Kin ïa mih na ka dohnud jong ngi. Balei phim ngeit ba u 2021 kan mih ka jingtrei ka jong U Blei na ka dohnud jong phi sha kiwei? Haleluia. Ai ka dohnud jong phi kan ym dei kaba dap da ka ksaiñ, kan ym dap da kaei kaei kaba bishni, kan ym dap da kaei kaei kaba mut sniew. Ai ka dohnud jong phi ka dei kaba dap da U Mynsiem Bakhuid, ba kaba mih na ka jingim jong ngi kan dei kaba long jingkyrkhu sha ki briew. Haleluia. Haleluia. Nga da ngeit skhem ba mynta ka janmiet, haba nga wanrah ïa kane ka khubor, kane ka dei kaba donkam. Kynmaw, ngam kren tang ïa phi, nga kren ïa la ka jong ka jingim. Ba ngi dei ban pynthymmai ïa la ka jong ka jingmut, ngi dei ban pynthymmai ïa la ka jong ka dohnud. Amen. Wat ong nga la aiti, nga la aiti. Don ki briew ba ong nga la aiti. Phi aiti ïa lade hynrei ka dohnud phi khlem ai bha. Don na pdeng jong phi ka dohnud jong phi ka la eh. Kano na pdeng jong phi phi ong nga pule Baibl ngam sngewthuh sngewthaw. Amen. Balei don ki briew ba pule ka ktien ka jong U Blei ym pei phang shuh? Balei ynda rwai ym don ei ei shuh kaba ïakynduh? Balei ynda duwai ym sngewbang shuh? Nga shait sngewsih ba ngan ïohi kiba ngeit ba shipor shipor ki shitrhem ki kmen ki shad. Bad shipor shipor ba dei kim ïashad kim ïakmen shuh. Nga kwah ngan ong ïa phi wat leit long kumta ka jinglong mynsiem. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Namar balei? Ynda phi rim hi, wat leit leh thymmai. Amen. Ynda phi rim hi, nai leh thymmai. Ïa kaei phin shad? Ïa kaei phin leh kmen? Haba ka jingmut jong phi ka dei kaba rim, bad haba ka dohnud jong phi ka dei kaba rim. To ngin ong lang amen. Ngam kwah phin, to ngan ong ïa phi kumne, peit shane sha nga. Te phin ngeit ne em ïa kane kaba nga pyni? Wat ju shakri Blei ha ki jingjia sawdong. Wat ju shakri Blei ha ki jingjia sawdong. Nga ïohi 90% na ki briew kiba shakri Blei ha kine ki sngi ki dei kiba shakri Blei ha ki jaka kiba ki jia sawdong ïa ka jingim jong ki. Na ka jaka kaba bha, na ka jaka kaba dei, na ka jaka kaba itynnad, na ka jaka kaba sngewtynnad, ïa kata ngin shakri Blei. Ngin da ïaroh bha, ngin da shad kmen, namar ka ïadei naduh ba nga wan sha Jowai ruh ka biang beit. Hynrei don ka sngi kaba ka khlem biang. Amen. Amen. Don ka sngi kaba itu ruh i pynmong ïa nga, itu ruh nga peit, itu ruh i pynmong ïa nga, itu ruh ym sngewtynnad, itu ruh ym sngewtynnad. Ym ïohi biang, ym ïohi sngewtynnad, ha ïing ha sem ym ïohi sngewtynnad. Wat leit shakri da kata ka rukom. Nga kwah ba phin shim ïa kane ka rai mynta ka sngi ban ong Trai, ngan pynthymmai ïa ka dohnud jong nga. Haleluia. Haleluia. Ba ngan ym shakri Blei ha kiei kiei kiba sawdong, hynrei ngan shakri Blei katkum ka dohnud kaba thymmai kaba nga don. Amen. Pynthymmai ka jingmut, pynthymmai ka dohnud. Phin ïohi phi long fit ïa ka anointing kaba thymmai. Mano mano ong amen ïa kata ka ktien? Ngan ym pynslem ïa ka jingkren, hynrei sngap bha, ngan pyni ïa phi. Wat ka lifestyle jong ngi, ka rukom im jong ngi. Haleluia. Haleluia. Ka rukom im jong ngi, ka rukom im, haba nga kren ïa ka rukom im, nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin pynthymmai mynta ka sngi ka rukom im. Amen. Amen. Kano ngut phin kohnguh ïa ka ktien? To ngin pynthymmai ka rukom im, pynthymmai ka jingmut, pynthymmai ka dohnud, pynthymmai ka rukom im. Kumno ka rukom im ngan kren mynta ka sngi? Ka rukom im kaba nga kren hangne ba ngin pynthymmai ka dei, sngap ha, ka rukom im kaba thymmai kaba ngi dei ban im ka dei ba ngi dei ban pynthymmai ïa ka rukom duwai jong ngi. Haleluia. Katno por phi pynlut por ïa ka jingduwai man la ka sngi? Katno por phi pynlut por bad ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi? Katno por phi shim ïa ka por ba phin leit ban jop ïa ka mynsiem? Katno por phi don por ïa kaba phin leit ïa ka ban shakri U Blei ha ka jingïaseng? Katno ngut na pdeng jong phi phi pynthymmai ïa kata? Bad wat ïa ong nga nga la biang hato em. Pynthymmai ïa ka rukom im. Haleluia. Haleluia. Kata ka dei kaba mynne mynmiet ruh nga pyrkhat, mynshisngi ruh nga pyrkhat, nga ong Trai, kane ka rukom im jong nga kam dei. Amen. Nga kwah ba ngan ïohi ba ka jingim jong nga ka dei ban kham long ka lifestyle kaba kynja mynsiem jong ngi, ka dei ban kham long kaba ïadei dur katkum ka ktien ka jong U Blei. Haleluia. Haleluia. Ba phi shong hangne mynta ka sngi, lada phi kwah ban rung sha katai ka snem kaba thymmai, balei phim ong Trai mynta ka sngi, ai ka dohnud jong nga kan dei kaba thymmai, ai ka jingmut jong nga kan dei kaba thymmai, bad ai ka rukom im jong nga kan thymmai. Kut jingmut mynta ka sngi ban ong Trai, naduh mynta ka sngi ngan don ka por kaba kham biang ba ngan shong ha ki kjat jong U Trai. To ngin ïa ong lang amen. To ngin shim ïa kane ka rai, lada phim lah ruh shim da ka jingngeit. Haleluia. Nga kren lang ïa phi baroh khoit kiba wan hangne. To ngin shim ïa kane ka rai kaba thymmai. Wat ju blame ïa kiwei. Nga shait sngewsih ïa kata ba ngan ong. Ngan ïa ba kynnoh ïa ita. Ba, balei phi long kumne? Namar ita. Namar ita. Phin da biang ka jingïadei jong phi bad U Blei phi biang lut baroh. Lada phim biang ka jingïadei bad U Blei phin ym biang bad no bad no ruh. To ngin ïa ong jam amen. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi shuwa ïa kaba ngan pynkut ïa ka jingkren. Nga kren shaphang ka waiñ kaba thymmai bad ka lwa snieh kaba thymmai. Nga kwah ngan ong ïa phi ka lwa snieh kaba thymmai ka dei ka jingmut jingpyrkhat kaba thymmai, ka dohnud kaba thymmai, bad ka rukom im jong ngi kaba thymmai. Haleluya. Haleluya. Phi ïohi hangne haba u Petros u ïalap, ngan shu pule ïa phi khyndiat, ngan pynkut noh ïa kane. Phi kynmaw ba u Petros u ïalap, nyngkong eh u ïalap. Bad hadien ba u ïalap, hadien jong ka Pentekost, u ïalap bad ki paidbah 3000 ki sngap ïa u. Phi pule na ka kitab Ki Kam ki Apostol lynnong kaba 2. Peit ngan pule dkhot ba 37 ka ong, haba ki la ïohsngew ïa kane ka la duh ngak ïa ki ïa la ka dohnud, ba ki la ong ha u Petros bad kita kiwei ki apostol, a para kumno ngin leh? U Petros u la ïathuh ha ki u ong, to phin kylla kaba mut, bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng u Jisu Khrist, ïa kaban ïoh map ïa ki pop, bad phin ïoh pdiang ïa ka jingai Mynsiem Bakhuid. Phim tip kane ka ktien hangne ka mut, kylla kaba mut, haba ong kylla kaba mut ka mut, ai phin pynthymmai lut ïa ka jingim ka jong phi. Haleluya. Bad phin sa ïoh pdiang ïa ka jingpynbaptis u Mynsiem Bakhuid. Kata ka dei ka nongrim. Amen. Duwai ba mynta u snem 2021, to ngin ïohi ba ka ïing ka sem ka jong ngi kan shakri bha ïa u Trai. Haleluya. Haleluya. Kito kiba ha ïing ba sem jong phi, ki khun ki kti, ki men ki para, ki bym pat aiti sha u Trai, balei phim ong Trai ngan ym peit sha ki, hynrei Trai ngan pynthymmai lade. Haleluya. Namar lada phi pynthymmai ma phi, phin ïohi U Blei un trei lyngba jong phi. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Nga kwah ngan ong ïa phi kumne, peit bha. Lada kane ka jingïaseng ne ka dei ban roi, kan ym roi namar ba ngi biang ka jingpynïaid kam. Ka roi namar ba ngi nang ban ïatuid lang bad kaei kaei kaba thymmai ka jong U Blei. Haleluya. Namar U Blei u don ki lynti kiba thymmai. To ngin ïa ong lang amen. Ki lynti jong ngi bad ki jong U Blei kim ïadei. To ngin ïa ong lang amen. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan khot ïa phi sha u Trai, ngin ïa duwai ïa kane ka por ba ngin pynthymmai lut ïa ka jingim ka jong ngi. Don na pdeng jong phi hangne, ka ding ka jong U Blei ka la ïap. Ka dohnud jong phi ka la pjah. Phin sa poi sa tang khyndiat kynta sha u snem uba thymmai, hynrei ka jinglong mynsiem jong phi ka la ïap. Balei phim kwah ba U Blei mynta ka sngi un pynkhie im biang ïa phi da ka jingtrei kaba thymmai? Haleluya. Haleluya. Ngan khot lypa ïa ka praise and worship ha kane ka por kin wan, khnang ba ngan ïoh ïa ka ban duwai ïa phi baroh ha kane ka jaka. Nga da thrang ruh ba mynta ka janmiet kan ym dei tang ba ngin shu ïalong jingïaseng. Hynrei kane ka jaka kaba U Blei un ïoh ïa ka ban leh ei ei kaba thymmai, ba ngin dei ka lwa snieh kaba thymmai. To ngin pynïar ïa kane ka lwa snieh, to ngin pynthymmai ïa ka, khnang ba U Blei un ïoh ban trei laitluid ha ka jingim jong nga bad jong phi. Kham kloi, to ngin rwai ïa kane ka jingrwai kaba baroh baroh ngi ïa nang. To ngin ong kumba ong u David, pynthymmai Trai ka dohnud ka jong nga. Haleluya. Haleluya. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. To ngin rwai ïa kane ka jingrwai shisien, arsien, laisien. Bad nga kwah katba phi dang rwai, nga kwah ba phin pynthymmai la ka jong ka jingim ha kane ka por ha khmat jong U Trai. Haleluya. Kren ïa phi kiba don ha ka YouTube, kiba peit lyngba kane ka channel ha kane ka khyllipmat. Lada ka dei ïa phi, phin ïoh ïa ka jingim kaba thymmai, phin ïohi ba U Blei u leh thymmai ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingim jong phi shimet. U Blei u kwah ïa phi mynta ka sngi ba phin pynthymmai lang bad ngi ha kane ka jaka. Ban ong Trai, shim ïa kaba rim baroh, tap noh da ka snam ka jong me. Ai ngan ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid uba thymmai ha ka jingim. To ngin leit lang, ngin ïa rwai ïa kane ka jingrwai, to ngin ïa ïeng lang baroh, to ngin ïa ïeng lang. Thank you, Lord. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart. Lada phi lah ban ïa rwai lang bad ngi ha kane ka por, phi lah ban rwai. Lada phi nang ïa kane ka jingrwai wat ha ka ïing kaba phi shong, ka long ka jingmyntoi ïa phi. Cast me not. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take Ngin duwai da ka ktien Khasi ha kane ka por, ngin ïarah lang ïa ki. Ngin ai ki. Trai, pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Lah ïa Trai, ngin ïaid ïa ki. Pynthymmai ïa u Mynsiem Bakhuid jong nga. Wat beh noh. Wat beh noh ïa nga na khmat jong me, A Trai. Wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Wallam pat ha nga jingkmen jingpynim jong me. Pynthymmai ïa u Mynsiem Bakhuid jong nga. Pynkhuid ïa dohnud. Pynkhuid ïa dohnud jong nga. Pynthymmai ïa u Mynsiem Bakhuid jong nga. Pynkhuid ïa dohnud jong nga, Trai. Pynthymmai ïa u Mynsiem Bakhuid jong nga. Oh, wat beh noh. Oh, wat beh noh ïa nga na khmat jong me, A Trai. Wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Oh, wallam pat, A Trai. Wallam pat ha nga jingkmen jingpynim jong me. Pynthymmai ïa u Mynsiem Bakhuid jong nga. Oh, wat beh noh ïa nga. Oh, wat beh noh ïa nga na khmat jong me, A Trai. Wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. Oh, restore, restore. Wallam pat ha nga jingkmen jingpynim jong me. Pynthymmai ïa u Mynsiem Bakhuid jong nga. Ai, ngin shu khapbriew ïa ki khmat. Wat leit kyrkieh, wat leit kyrkieh, ka dei ka por kaba nga kwah ba baroh, kane ka dei lang ïa baroh. Kam dei tang ïa ki katto, kane ka dei lang ïa baroh. Balei phi ong Trai mynta ka sngi, A Blei, ba nga rwai na ka jingduwai. Nga sngewthuh Trai ba nga duh ei ei ka jingim. Nga sngewthuh Trai ba nga jngai na me. Nga sngewthuh Trai ba nga pynshong nongrim palat ha ki jingjia sawdong. Nga sngewthuh Trai ba ka dohnud jong nga ka pynjah. Nga sngewthuh Trai ba katu ka jingshitrhem kaba nga don ka la jan ïap ko Trai. Hynrei A Blei ba ïeit, mynta ka sngi, A Blei, nga kloi ba ngan pynthymmai, nga kloi Trai ba ngan aiti biang. Nga kloi Trai ba ngan commit biang ïa lade sha me Trai. Ba ngan surrender, ba ngan aiti thymmai ïa lade sha me Trai. Hallelujah, hallelujah. Phim tip nga ïeng ne nga kwah ngan ong ïa phi. Ha u snem 2021 ka jingshisha ka dei ka snem kaba U Blei u kwah ban pynpaw lut ïa ka burom ka jong u shuwa ka jingwan ka jong u. Hynrei lada u lap ïa ki lwa snieh kiba pynjah, lada u ïohi ïa ki lwa snieh kiba kynjah pyrthei, lada u ïohi ïa ka lwa snieh kaba long pyrthei ka bym ïadei ka mon jong U Blei, un ym lah satia ïa ka ban theh ïa ka bor ka jong u. Mynta ka sngi U Blei u kwah ïa phi ba phin ong Trai, ngan ym khuslai Trai kumno ka kam jong me kan ïaid shakhmat. Ngan ym khuslai Trai kumno ba ngan pynim ïa ka ïing jong nga. Ngan ym khuslai Trai kumno ngan leh ïa ka ban sa wan ha ka jingim jong nga. Namar Trai me tip lut ma me kita baroh. Hynrei me kwah ïa nga mynta ka sngi ba ngan pynthymmai. Haleluya. Haleluya.